Kajing Thang Dusmon jong ki Briew ki bomla bantip ikilum ki badai ki Jaka Thung Diengkseh jong ki nong song kakse ko long hajan kapung Pamphyrnai menta ka sngi thak ding ka ar phundru tarik yong ajar posau kalong ka jingdu ka bakrau yu trai jong kate Jaka Thung Diengkseh kate ka jing sha uyang ding kala jah kapor kumbashi baje shteng no phai sngi ha kapor baga sngi kanang shit krang bha batkal eru ka bajur hadu kata-kata ha kate ka jing uyang ding kirunar daki hajar ki Diengkseh ki bedang red kala ingkhong khai nalor kata kidan ki ing Briew hajan jong kate Jaka ki baga thalik ding klang na borok sodong Henry dan bok bagi thalik ding kim shimla kot sedu ki tegi ying